Ubak Pelen Starani bat RA Rangslang, kibalong Presiden bat General Secretary ka Tyrsad Area Sports Association, kila aya ka kitbok ka kitriang, ya ka kena ialekai phutbol ka Wanrihun Kharnaior, kabala ialekai kum ka striker, kabala syajid na ka benta ban yadan benta, bat ka kunhun kita ialekai phutbol jong ka Meghalaya, ban ai reng ha ka lumpung ialekai ka Sub Junior National Football Championship ka banlong ha Punjab. Ka Wanrihun kadai ka kena ka balasain dur yaka ha ka shlam IG kai bakar pang ki khenarin bala tep yaka kum ka grassroots center ka badai ka wena ki shlam IG kai bakar shan lengba ka tanat sports jong ka TASA par kadai ka kena ka bapule ka class 7 ha Tyrsad Higher Secondary School. Ha kane ka shlam IG kai badon ru bat arngut ki coach ki don om dunaya praphongot ki khna shinrang bat kanthei bat kane ka long ka burom ka bakraw ya kane ka shlam bakan sei ka khna ya lekai kum ka Wanrihun banyo ya ka kabu ban mi khmat ya ka jela.